jiwa kita perlu sama kita sayalam. Padahal kita bisa yuk snow yang ketubuhan dan ketika jumlah. Di suatu ini kita menangkap di perlu bagian air jiwa yang jadi itu ini lintang oleh jiwa itu ini pak. Kau baca bahkan ini dalam tujuh snow kekerauan yang mendalam kebor kebabalan syak sebuah hari ini pemimpin akan ini itu ketuk jumlah. Hoi itu terakhir pada waktu kadang tayang semuanya syuk kalah. Bagaimana bagi usia ini itu ketuk jumlah. Banyak sen yang ketuk jumlah. Jadi dia ayat bang member lagi kau ini. Menang pilih kalah ini bagi dia terakhir ban iraki
Kuble shubun kita gi perlok samla ki balai alam ni ketika jingwai ketika step ke pemerintah bat kumju ru ya pi ki hep ki ba ki badan lagi jom ki sem ki balai sim bentalam ban ni ban sim benta bagi ti jingwai te ke jing sho bangin sedang ban snap bat sha sko di tin ke jong play ke jing kerpat ke jong nga kalom sngoba ada long ke bala ya pi wei ki hep ki ba ki badan lagi jom ki sim ya ka kot ba bat hal ki ti jong pi bat kum juru dalong ka bala simbat ikolom kopi bantho ye kaktin ke jong play kenang ba piyo on pulin sibet on dala dep kene ke jingeseng tiga benta ka bangakwa ban kren hagani ke step ka benta kadai syapang ke jingbi pat ke jong Jisu Kris na ke jinyam te kumangi tip momen hagani ke live ni man ka Friday ngidang yo ban ya pelong ye ke jingeseng Good Friday nah penken mau ya ka man ken mau burung ya ka jing syayap ka jung Jisu halor ka dik pana di hada di kapor ka pementapan nginya kren syapang ka jing ipat ka jung Jisu na ka jitep di kumta kubor ka bangakwa pan kren na pensong nong rim na ka gospel ulukas ka lenong ka ba ar pusau ka dekot ka ba sau pun riu nong biang ka gospel ulukas ka lenong ka ba ar pusau ka dekot ka ba sau pun riu tiktin ki ba ong kumne ula auru haki kumne latho bakala day yo Kris bansha bat man ipat de nakan ya inong yap ha ka balai kesni sachisin ula auru haki kumne latho bakala day yo Kris bansha bat man ipat de nakan inong yap ha ka balai kesni kani kal benta ka bangi kwa banyak keren bat pi ki hep ki ba i ha kani ka step man sim ye gini ki benta tang arti ya kabang nakani ka dekhot kata kolom ka jingsha ban ka jingmi pat ka jong Jisu ka jingsha bat ka jingmi pat ka jong Jisu te kum bangitip ben ha kani ka sni Friday ngidang yo ya kani ka Good Friday ban ken mau burom ya ka jing sayap ka jong Jisu halor ka ding pana te kumta ni smau thu ba haduk kat no bau Jisu usya sitong halor ka ding pana haduk kat no bau Jisu usya na ka benta ki pop ka jemi kecing kali ka jonga hakani ka por ka mata na ka benta jong ki hep ki bait balai u Jisu usya halor ka ding pana balai bau Jisu usya halor ka ding pana ngakwa pi bapin jubak balai bau Jisu usya halor ka ding pana hoi kata ka dong ka jubak mo bapila ngangit ka pila jubak ki hi ki jong pi usya nama ki pop ke jongi Jisu usya halor ke ding na namar ki pop ke jongi ublay udap ke jingit ke jing isnei umlatho ke gospel yo ones ke nong balai ke khot ke bakhan riu ba ublay ula i kata ke perthai ba ula ai tino ilo phun bakha maroi ba eu banget yo unom jom jotchu ndrem yo ke jing im ke bom jukut hi ublay udap ke jingit ba ke jing isnei ha ba upet yani ki briu nilong kita ki briu ki badap daka jingyale persyau ngilong ki briu ki bayale tang kumno ban pensmo bahaya lagi bun sin niklet yo ble te henre ble yo i ya kan ke baro te kumta ula don ka wei ke jing khat bangan le na ka banta ban thawi kala kelenti ban plat im yo khun penriu te uble haba yo i bagan ka perthai kala jot than upyo i bagi briu ki la sniu than ngangai bau boleh ulah kapan penduk pendang nak sisendon ye kini kun benriu den riu boleh usima le kunta ngangai bau boleh ulah ban le ya kanu ka bentak ka kam le singila badong ban penduk pendang nak ye kini ka perthai den riu boleh usima le kunta ka daw nama ka jingti ka jong boleh ya ka jingtin ka jong ka jong pi tenga perkhat nak ni ka krim ka jong boleh ka tho ba ublay ubait yang ngabat epi u thau ya kalat kalenti komno ban penlan em yang nakapop ti hakipor ke ba kan pen epi kan ikan nuksa kawe ti lesing ma insyim kade ka benta ka ublay ulang yang ngabat epi kumki briu ki joku ti ublay wong namar ka perthai ka pop than ngalik syau no ikitu ki briu ki ba ki ba mani ki ba syakri hok ki ba im kat kum kamon ka jomu de uble ulak ngama
na perkat bo ble uang ban le shano ya betum kita ki brio ya ki ru hok ki ba im hok hakan ka perthai na ka benta bakin yo ban kiu se beneng ban le shong ha ka yim ka bo ble ulang pen kre yem kan ya kani ka yim ka bo ble ulang pen kre na ka benta i wei na jongi ki khun ki jok ba i e jok ladang ni im ka tum ka tin ka jok ble kani ka long ka yim mo ka bo ble ulang pen kre na ka benta jongi tengah perkat ba uble haba unwan shao yang isi ka perthai dah kuno unwan shao ma uble ukalan ni ka bor ula mong le sing la ban mudur ba unwan shao yang isi ka perthai unwan da ka plin sange behi jom pi mana unwa po hi jom pi bong le khna ba ye ki one plin ni le sebeneng ule ku tau jisu sama le ku ta le sing la ban mudur mo na ma uble ulong uba badon ya kabor ula kan le kino ki pentama kebangi perkat ban wan shao ini sebeneng le sing perkat ula ban wan do roket pe do roket unan rohep ulang penki lu pa do tiki khna ki balik je sing ki khna batip sgi ulang kali ki mun sebeneng kam taru semale uble kuno uble unan shao yang ni ki khna ki bahok ki khna ki batip sgi ki batip pri tu uble Blay ulang pen kre na kawai kalat kabak kambha kabak kambyang ban ya kene ka rocket ban ya ki plane ban ya ki aka jogan ka pathai blay ulang pen kre na kalat kalati kabak kambha kata ka dei da ka ding phna pm ka ding phna ya ka bau jisu ulaki halor ka ding phna min sni tho ding ina kan mau jisu ulaki halor ka ding phna na ka benta jongna ban jongpi ti mentang ini pet pat kai bakal ni gading pernah kalian te bangan yo ban pin slow to khabha ha ka bai dei bat kani ka benta ya ka ba uble i e yang ban yarap yang bagi light na kani ka pop te kumta uble ulapen kre ya ka wei susu kalat limba ka ban pelat im yang limba ka ding pernah ka ba ulasha uji sukres halor ka ding pernah te ka mai ka wei pat ka benta kaba ngan ai pi ka luksa ban kham suk bangin snow thu ya ga ni ka benta ka bakra ti kan ni ka benta ka le sing la ban ong ba kadon ka ni ka bat ka ni ka kalat kami ya ka bangin pen i ya pi ti kan ni ka ka long ka bakhuj ma ban ka long ka basyam ka balong ru bandi ti mudur ma ong kai ni the ka ni ka hakanika kelat ti habang ipet ye kenika pio iam ta haba pipet ye kenika kalong ka bakhud kalong ka basur bandi u kalong nang ta nia banyo ilut ike baro namar balik kenika ka bakhud simba kenika ka badon nang ni kenika donut ka jompi simba kenika ta ka donut ka jompi ngangit babun ki hap ki ba Ini kita tips ni mah ikut ke download clear kum kani ka deh tie henry ngan ka thu ya pi ba upaman ba usai ta ji songkai u ya le kat bala kumno ban penjemut ya kani ka download kumno ban penlong pok ya kani ka download ka bakhut da ka ba upendrum hangi ya ki jing pensoy pi ka jing pensoy ka wei ka ba nga ban ma pi bon sin ni ha ka jing em ka jing kam tambo ki hep ki ba ni syak pensoy ha upaman bat ka pelong yang download ka jongi ka pop ti ini pet ya kani ka wei pan kani ka benta ka ba arpat hang ni yo i ba kani ka pop yam ka pop kani ka ba yong wa ka ba ngas pen i ya pi ba pin kam smok thuk pin dia ka pop ngabu hang ni de kani ka rom yong ti kani de si kani ka pop kani ka download ka jongi haba usai tan uwan ban pensoy ya ka jingem ka jongi ya ka jingem ka jongi uang kumno uang bakani ka download ka jongi kam de ban khoi uang akwa bakan long ka bajabu te ka kwa ban kli pi kat nungut na preng jongi ki ba pop ka nungut ki ba le pop te don em na preng jongi ki ba sha le pop ki ba sha sai la ki ba e ma don em to na kwa pi ba pinjer ka teng ya ki pop ba pi le ki jongi to ông mà pin ông tua cắt cái balak banyo i cái balak banyo snow kapop iu ba pisele e ke em ke jopi
ta de ngi sajla mo nang ta de ngim burom nang ta de ngi yasho nang ta de ngi nang ta su kum no ki pop ong pino tu oi de sidon ba om na pi mo penyap priu mo ki di piritu mo ki lebeng mo kita ki long ki pop ki bangile ki cing ko jogi bat baro ngile ke pop ha ka perthai bar kai mo ti mentang ni pe kan ni ka don hut ka jogi mentang kelar rong ayu kalak kelar yong good ti habang ni pe ya kan ni ka don hut ka mentang pitarai kan ni ka don hut kan poi sebeneng kan numpoi sebeneng namar bale par ka don hut kalong ka baca klia ti kum no pat ngin pet khuj ya kan ni ka don hut ka baca klia ka don hut ka balabun ki pop sudah ti kat kum ka tin ka jong blei na ka kitab Isaya ka nong ka basan pulai ka khot ka ba san ka um ni hindrai la pen mong ya uni namar ka jingring kam jongi la pen wet ya u namar ka jing le bong hok jongi bat ka jing pin sitong ka jing sup jongi la long halor jongu bada ka jing jingem snam la pen khia yami dei ka jing sha ka jong jisu halor ka ding pna ka ba la ban pen khuj ya kan ni ka do nut ka batigit kung mangitip nom don sabon nom don shampoo nom don soft excel ki ha kan ni ka perthai ki bala ban pen khuj ka do nut ka jongi rei tang ka wei ka lat ka ta kalong ling ba ka ding pna ya ka ba jisu ulawan sha kan ni ka perthai ban yam na ka benta jonga ka jong pi ban pen khuj ya ka do nut ka batigit ka do nut ka ba pop ka jongi da ka ba ula IT la ka jong ka jing im na ka benta ka pop ka jongi pe pia dei ka ding pna ka jong jisu ka bala ban sat khuj ya ki pop ka jongi pina pet mene ka tu do nut ka long ka ba yom ka long ka ba la bun ba ki pop ma kala jo ing kala jemut ten rei tang ka wei ka lat ka bala ban pun khuj dei ka ding pna ka jong jisu de kum ta hep ki ba i ki jonga ka khupor ka ni ka jan mit kalong bang ide ban snok thu bang manga bang makhi ni long tang ki bri ka batlot nginum don bori eru em ban pun khuj ya la ka jong ka pop nginum don bori eru em ban jale ban wan lam ni ka jing im ka jong na ka basti su ka ba rei tang ka wei ka lat kalong dei tang ka ding pna ka jong jisu ka ba ma sha ka ding pna alor ulum kalbari ti hendrei ka basot tanat pat ka khubor ka babha na ka benta ka jonga ka jompi wat hadin bau jisu la sha alo ka ding pna ha ka ni ka sni friday hendrei ka khubor ka babha pat kalong namar ka don ya ka kular ka basot thiang ka don ka promise ka ba snot thiang na ka benta ka jingim ka jongi ku ki het ki ba i ladang ni puli tu ka tin ka jong blei lam ki la pan shem na ka gospel yo honest ka long khat wei ka khot ka ba absan ka ong kum ni ujisu ula ong hanga ujisu ula ong haka ngalong kata ka jing pan bat kata ka jing im utau bangai hanga la ula yap henrei unyo im kani ka long ka khubor jong ka Esther haka ni ka step na ka banta jonga ba jong pi kum ki het ki ba i ba kita ki bangai kita kibadon ya kata ka jinget ke baskem how try to Jesus Christ ubalong ka jingli pan bat ka jingem ka jomi ladang inget ha u lang ila yapu remin yo ya ka lat pan im nang ta susu ka wei ka khubor ka ba snow thiang ka ba ai ka jingkermen ka jingem ka jogi ila ban shem na ka city pol ka ba ar sikinong korin kalanong ka basan ka khot ba khatnyo ka ong kumni kumta lada wei u ei ru ubadon ha upres ulang ujing thau ubathamai ki ru ki barim kila dono hakni ki baro kila jalong kita ki bathamai kani ka lompat sakawi ka khubor le singla ban ong ka ba ai jing kermen yingi kinu ki khun ki hap ki ba i kinu ki mensim ki bakodor ki ba wan sho ublei da ka jing kala ka bamut ki ba wan sho ublei da ka jing smuthu ba ki long batlot bat ki balong ka badu bor kita kilong ki jing thau ki thamai bat ki bru ki barim baro kindu kindamno tenrei kata ka jinglong ka jim ka jungi in yo long kum kita ki briu ki bathamai ya ka ba blei un ai hapo jungi yo mensim ba khoi jungu bangin long kita ki khun hab ki ba i ki
ba im ya ka jing im ka ba ai ya ka jing hut ba ka jing kemen na ka benta ka burung ka jung te kan ni kalong ka khubor ha kan ni ka step ka benta na ka benta ka Easter Sunday ka balong ka khubor na ka benta jonga ba ki jongpi ha kan ni ka step ka benta tu ble un kerku lembaga ni ka khubor ka balengkot ha kan ni ka step ban ngeng scam lembaga ni ka Easter ha kan ni ka snem ka benta wat langim yo banyawan si ki jing seng den re tu ai ba kan ni ka Easter kan long ka Easter ka baksuk ka kemen na ka benta jongi we pe wi baro ba ai bo Jisu on kapat ya ka ha jing im ka jonga bat ka jing im ka jong pi sa chi sin bangin yo mat ya ka jing im ka bathamai hoi compare la dan mila long musua ki ba sai la le mila long musua ki ba don ka ta ka jing ka u ya ki kmi ki ba yeng bahasan den re kan ni ka Easter mata kalong ka jing sedang thamai na khot ya pi ki hap ki ba it baro ki ba don ha ki yeng ki sem ki ba don ya ka por ban pek ya ka ni ka channel ha ka ni ka step ka bunta Ngobha dah kaban pendam red ya dia ban IT la ka jong ka jing im ka jong pi chu blai khnang bo blai unyo ban pendam kam ka jing im ka jong pi ban ha kata ka sni ka ba pindala he la san pinong ki syakri ki badan bor ban yalap ka kubor ka jong blai te han ni ka por ka mata so pangan pengkut ya kan ni ka jing kren na khot lang ya pi barok ki hep ki ba it bangin pendam si por ya la ki jong ki kli ban bangin let au blai ka jing duai bangin duai ya kan ni ka por na ka benta ka jing pi khia ka jong in duai kan kapor na ka benta ka jingim ka jongi simet wat walang ilalong kita ki briu mesua ki bang im bat kan ka pertai ndrei kan ni kan long ka jing sedap jong ka jingim ka jongi ka bang ini ya berengkat pat ublai tenga khot ya pi kan ni ka por ka benta ngin ya pendem ya kan ni ka ya la ki jongi kli bat in duai bat hadin kata in sayo bat penwai tung ini duai ko pa chui pa beneng ni dap ke jing sngomu ko ba crowd e nang ta kan ka por ko kodor ka ba madang pilingi kan ka lat sa chi setpat bangin yo ko try ban yo sngowi kan ka khubor ka ba i ka jome try ni ai nu na ko ta ka jing ham ka jing snake ka jome ka ba mem sim la e no yengi wat hadi ke pedeng ka jing e ba ka jing ele ka bangi ma ka ni ka jing im ka jongi ka bangi ma ka ni ka ri jong ka perthai hi baro ko wei ki ba ya le kan try ban ya khun kumno ban la ban penyada nak benta ka jing sapiang ka jong ni kenyang jing pang ubalong ka klamba ka bawan ka try ban len shop ye kan ka ri jong ka perthai hi baro ko we try kan ka por ka benta kum ka hep ki ba i wan khmat jong me ban bu ka jing du ai ker pang e tu ai ba kan ni ka Easter kan try ka bang yo ban raki ha kan ka step kan dalong ka Easter ka basak jing kan mau ha ka bada ka keti ka ba jam smam ka jong me on pen khia ye kan ka ri ka jong on pen khia ye kan ka ri jong ka perthai hi baro ko we bakin snow thu bat bakin yo batem ba me malong ublay u bashisha ba me malong ublay u badan bor me malong ublay u bakraw ni ba kraw tam me baro ni khot karpat ya me ko pa ba me snake kan try ban pli ya ka lahat kalenti ba kum kari ba i e ka jomi ko try ngin yo priang yo men sim bu khut u jome khanang ban thau thamai ka jing im ka jomi bangila ban im ha kata ka jing ya dei bat ka mon ka khut ka jome ngibu ka jing duai ker pangru ka ni ka por ka tai wei pe wei happy ba in ki badon lagi ying ki sem ke jongki isne badon ringkat lu kunju pat ki ai ki kamen sim ke jing shur ai ki min sim jong ke jing tengen bakin snow thu kon try bakan ne ka long ka por ka bagi yo kon try ban pen kerpang ni la de kani ka por ka bagi yo ka long ban pen kentang ni la de ban hadin bat hadin bakila penkut ya gani ka lockdown na gani ka ri ke jongi ngin mi na la ke jong ki ying ki sem ngin mi kum kita ki khun heb ki ba in ki bala penyesuk ya la de ban ne ini kum kita ki khun heb ki ba in ki ban ra e ka jing shai shakaleng jong kari bat in ke jongi ni dwai ka jing don kat ka jong me ko try ka ni ka sni hi baro ka we bat kum chu ru ngi bu ka jing dwai ker pang ye ka khubor ka ba ngin sai asno shibet ha ka ji seng ka ba shibaje ni bu ka jing dwai ba ka ai ba ka khubor ka try ka na long ka khubor ka ban ai jing kermen ya ka jing im ka jongi we we tu shimti ma me ka try ka por ban sa jing ka jing im ka jongi no ma pi pop ka la ring kang na bangi dwai ni pan ki kerpat ka teng Jesus Christ amen haka bawai ru to pelat no in kitra de ka jingker khu ko phatam e ka jome tuai de ka jing e ba ka jong ble bu pa ka jing e ka badap yang ka jong Jesus Christ bu khun lam ka jing slok ba pesat bor tet kan ba men sim bu khun tuai de ka jingker khu ko long lai wu ble ki ne long kat bat ni kum ki hap ki ba e ki ba yo snow e ka ni ka khu bor ka ni ka stem ka ni ka khu ka ni ka jingker khu ka ni long ren kat ru bat ki we ki long yin ki bat long sem ki ba don ha ka jing duk ka jing yele ka jingker ru ki long ki ru ka jingker khu naga banta iwai bat kimi sebu kodo iba syak ibat penon porong kita buku jome nado banta subun cukut
play.